kadakot Bible minta kasing kalong nang shti ka banakong jong u Petros kalong kabasan kadakot ka bahanyo kakten jong play ka baong kumne tu bretno ya ke jingkus lai jong pi paro hau namar u sumar yapi kende de shapang jong kani kadakot ya kani kadakot la tho da u apostol Petros uwe na kisanran baya jantam bat u Jisu Syaki Kristan banengkong kiba kendo ya kejing kejing syak pencitam ben kejing bom tikna u Petros taladehi umat ya kata kejing ting bat kata kejing artatin wat ma uhiro ula kenta ya u Jisu laisen hakasngi kiba bishar ya u Jisu Henry ula yo mat ya kata kejing jeliu jong kata kejing map bat kejing i jong u Jisu lengba kani kada khot u Petros u punishluur ya ki bangit ban IT ya ke jingkus la jongki hauble da ka basyanya ba mau un sumareki bat undan bet ban yerap yaki lengba jong kita ke jing ha ke jing jongki ladangi phai shaga jing jongi ke ka ba ka ni ka dakhot ka dan ban kan yangi ha ka ni ka perthei ka ni ka juk ka bang imta ka juk jong ka jing ya stat ka jingkus lai kita ki stress kita ki anxiety ki kta da ki lakmut ki bru man lagasni kibru ki kendo ya kata kajing mapher kelak bandeh ki kam ki jam kelak bandeh ka long yeng long sem bar ki jing khmi lenti ha ka imlang salang bonsin ki sngo ba ki la sha penbor ne kim tikna shapang jong ka lawe kani ka khot ka long kum kata ka jing pen kan mau ka ba khlan ba ngim dan marwe ha ka jing ka bangi kendo ublei usngo tho ya ka we pa ka we ka jing khuslai ka bangi dan hakaji imjengi bat ukhot yangi bangin shania hau ha kita ke jingkus la jongi haka perthai ke badap la haka perthai ke badap la kilat kilenti kiba shipor Henry ublei u ai yangi ya kata ke jingkular ke banek scam kata ke jakare ke banek scam ka ba penkan mau yangi ba ke jing age bar ke jing sumar jong ublei kelong ke banek tungin duai ukpa jungi ubah beneng ukpa baik mentakasni ngawandra ya ke jingkuslai jonga hame yarap yanga ban pelat ya ke jingkusla jonga bat ban shania ha ke jing sumar jonge kublai shiwon pa namar ba mele I yanga bat meyat rengkat bat nga haman la ke jinge ha ke jim jonga tu ai ba ngan shem ya ke jingsuk ha khamat jome mentakasni haka kerteng jome Jesus Christ ki tuai amen kublai shibun ki parlok ki bi ki changa bapila ngap ia kane khubor parlemkot bat kane ki tuai ngin second do ipi lashai da ki vi pat ki dekot